Na kata ka daw nga kyrmen ba u Doctor Ricky Syngkon u poi ha dwar jong U Blei. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, ngam dukha, ngam dukha mynsiem, ngam bukhoh ïa kiei kiei baroh khoit. Hynrei nga shu pyrkhat tang kane kawei, ba ka ïap ka im jong ngi mynta hi kam dei shuh ha kti jong U Blei, ka dei ha kti jong u briew. Namar ba la pynbor ïa ngi ban ai u vaccine, ban ai uta u dawai. Kumno u briew khlem pang ruh un shu leit ai injek, kumno u briew khlem pang ruh un shu dih dawai. Hi, ka dei halor jong kane ba kine ki system, kine ki rukom pynïaid ïa kane ka sorkar jylla jong ngi ka la donkam ïa ngi ki paidbah ba ngi hi, ngi hi ngi dei ban sngewthuh nangne shakhmat ba katba ong ki nongïalam lane ki bor sorkar ka mut kam dei ha ka mon ka jong ki, ka dei ha ka mon jong ngi ki paidbah. Kaei ka jingïada ba ngi la ïoh na ka sorkar jylla? Hato phi lah ban jubab ïa kata kaba nga kren ïa phi? Phin ym lah ban jubab. Namar balei? Kiei kiei baroh khoit de kiba nga kren ki lah ban pynmong ïa phi. Hynrei ngam kren ïa phi ki paidbah, nga kren ïa ki nongïalam. Balei ka jingthok jong kine ki nongïalam jong ngi haduh kat mynta kawei ruh ka aiñ kim lah ban thaw? Ba lada ngi ïakren shaphang ka ILP ruh ki ïadom pynban, da ngi ïakren shaphang ka ktien Khasi ruh ki ïadom pynban. Te kaei ka daw kaba pynlong kumne? Namar ba uta uba synshar ïa ngi um dei na ka jaitbynriew jong ngi phi. Tang ba na kata ka daw ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta hi ka ïa nia, ka ïa shrut, ïa aw para doh para snam la jong. Namar kam ïa skhem kata ka nongrim, namar ba kita ki nongïalam hi, kita ki leader, tang ba la ki la ïoh myntoi ma ki shimet shimet ki la hun. Te shaphang kane ka aiñ kyntiap seng ruh nga ngan ong ïa phi, nga nang bteng mo. Ka aiñ kyntiap seng hi barabor, lada uno uno u MLA uba ngi jied na ka Hills Party, ynda la jop, ynda la shah thong na kato ka National Party, ba dei na ka BJP ne ka Congress lane ka NPP mynta ba ka dei ka National Party, kine ha ka por ba ki leit join bad kato ka National Party, kim ju pyntip ïa ki paidbah jong ka constituency mo. Te mynta lada ka long ha kane ka dur, te mut ba lada ïap u Doctor Ricky Syngkon, ki ong, ki don kiba la kren jem daw jem rngiew mo, ki ong hana ba ïakren ïa kata ka by-election. Hooid, shisien la ïap u briew te kan don beit ka by-election. Te balei ïa kito ki briew kiba kyntiap seng mo, kyntiap seng na kawei ka seng sha kawei ka seng, balei ïa ki ngim lah ban dawa ïa ka by-election? Mynta ruh ngi lah ban dawa ïa ka by-election. Namar ba lada uto u briew u shah thied 4 klur 5 klur ha ka National Party, te ngi ki paidbah pat de hato u la ai lem ïa ngi? Da thied 4 klur, lada utai u MLA uba ngi jied na ka Hills Party, na kata ka party rilum jong ngi, u leit join sha katai ka National Party khlem pyntip ïa ngi kiba bun balang, khlem ai jingmyntoi ïa ngi ba bun balang, te ngi ruh ïa utei nei ngi hap kylli ïa u. Ngi hap phah da ka jingthoh sha ka Election Commission ba ngi dawa ïa ka by-election. Da ki paidbah ba bun balang phah soi beit kawei ka kot baroh khoit, sa rah ïa kato ka jingthoh ba la ïa soi, rah hangtei hapoh Election Commission ban dawa beit da ka by-election. Hangta hi utei u MLA uba mlien ban kyntiap seng em un sa thngan. Namar ba ki paidbah haduh mynta kim pat sngewthuh shaphang ka aiñ. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, nga batai ïa kata. Ïa uba la leit noh, ïa uba la ïap, te ka mut phim dei ban kyrkieh namar ngi tip ïa kata baroh khoit. Kan don ka by-election. Hynrei balei pat de ïa u briew uba kyntiap seng, um bym pat ïap, hynrei u leit khlem ka jingtip ka jong ngi u paidbah, balei ngi ïa shah? Hi. Kum ïa kine ruh ngin hap wan wanrah. Namar ba ngim ong ba tang shu pynskhem beit ka sorkar, ngin shu sngap man man tang ba nga la biang ka pla la jong. Hynrei ngi ki paidbah jong ka jylla kiba jied ïa phi, ngi babe mynta bad kumno ban target ïa phi, ngi lah ban leh mynta. Sngewthuh. Kine baroh khoit kiba join ha kane ka sorkar MDA mynta nei, kiba shah jied na ka Hills Party, ngi dei ban ai da ka jingthoh sha ka Election Commission ban pan beit ïa ka by-election, ba ka by-election hi ka dei ban don baroh. Ïa uba ïap ne uba dang im ruh, uba leh khlem ka jingtip jong paidbah ba bun balang, namar kane ka dei synshar paidbah, ïa kitei ruh ngin pan da ka by-election. Sngewthuh. Te hangta kein ngin sngewthuh. Lada ngi mynta ngi ïaid da ka jingstad, ngi paidbah ngi long kiba stad kiba shai, utei uba ngi la jied um dei ban ïuh ïa ka hok longtrai jong ngi, um dei ban ïuh na khlieh jong ngi. Hangta ka mut phin sa sngewthuh ba nga kren ïa kaba dei ne kaba lait. Phi. Na kane kein ka daw nga ngan ong ïa phi. Kam dei eh ba nga mong ba ki kynthoh ïa kiei kiei ki jingkhlad jong u Doctor Ricky Syngkon. Hynrei kaei kaba nga satnud ka long beit kaei kaei ka jingbym burom jong ki ïa ki briew ba la ïap. Phi. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, balei nga sa bitar ba kato ka jingleh jong kine ki liang synshar ne. Ani mar ïa tip. Phi, hangtai u Doctor Ricky Syngkon u la kren hapoh Parliament ne. Shaphang ka ILP bad ka ktien Khasi. Da la dep kren u la ïakynduh kyrpang ruh. Nangne u Deputy CM bad u CM ki leit ïakynduh shatai. Ngam tip ki kren aïu mo. Ïoh ki ong beit ong, oh, em, nai pat ai mynta. Lada phi ai mynta ïa ka ILP bad ka Khasi, ka ktien Khasi te ka mut ka party jong ngi ka la jot. Na kata ka daw namar ki la don jingïateh bad ka sorkar BJP te. Katai ka sorkar kmie te hap sngap. Yn sngap ïa kane ka liang pyrshah ne yn sngap ïa ka liang synshar. Hap sngap ïa ka liang synshar. Namar ka liang synshar te ka la don jingïateh ba skhem. Te ka liang pyrshah te ka mut ngi don tang u MP. Te dei hangne keiñ. Kaei kaei baroh khoit kaba ngi ki paidbah hi ngi dei ban sngewthuh. Ba ym dei ba ki kwah ïa ka ILP. Ym dei ba kane ka sorkar ka kwah ïa ka ILP. Ym dei ba kane ka sorkar ka kwah ïa ka ktien Khasi. Kane ka pyni beit kum u briew uba shida bad u briew uba don ka jingtiplem ka ktah. Phi, na kata ka daw keiñ nga shu ong phi, ym lei lei. Phi leh arsap kano kano ruh ym lei lei. Tang ba hynrei U Trai Nongbuh Nongthaw hi un don ryngkat bad kito ki briew kiba ïaid beit bad kiba ïaid hok bad kiba leh hok. U Trai Nongbuh Nongthaw hi wat lada ka mynsiem kan leit noh, hynrei ngan ong ïa phi, ka poi ha ka kti jong u hi. Namar balei? U Trai Nongbuh Nongthaw hi u ïeit ïa kito ki briew kiba im bad ïaid beit ha ka lynti jong ka hok. Na kata ka daw nga kyrmen ba u Doctor Ricky Syngkon u poi ha dwar jong U Blei. Te na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, ngam bukha, ngam dukha mynsiem, ngam bukhoh ïa kiei kiei baroh khoit. Hynrei nga shu pyrkhat tang kane kawei, ba ka ïap ka im jong ngi mynta hi kam dei shuh ha kti jong U Blei, ka dei ha kti jong u briew. Namar ba la pynbor ïa ngi ban ai u vaccine, ban ai uta u dawai. Kumno u briew khlem pang ruh un shu leit ai injek? Kumno u briew khlem pang ruh un shu dih dawai? Hi, ka dei halor jong kane ba kine ki system, kine ki rukom pynïaid ïa kane ka sorkar jylla jong ngi ka la donkam ïa ngi ki paidbah ba ngi hi, ngi hi ngi dei ban sngewthuh nangne shakhmat ba katba ong ki nongïalam lane ki bor sorkar ka mut kam dei ha ka mon ka jong ki, ka dei ha ka mon jong ngi ki paidbah bad ka dei ha ka mon jong ngi shimet shimet. Kin ym lah ban pynbor, kin ym lah ban force. Kane ka jingleh ka jong ki ka dei ka lynti ka bym dei. Bad ka jingleh jong ki ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka hok longbriew manbriew. Na kata ka daw ba naduh por lockdown nga kren bha ïa kane. Namar kane ka jingpynbor ban ai vaccine hi barabor ka dei ba pynkheiñ ïa ka hok longbriew manbriew. Namar balei? Ngin ym lah ban pdiang ïa kane. Hynrei kiba bun mynta ne, kito kiba ïap, kiba la heh la san, kiba la rangbah, kiba la ai u vaccine ne, lada ki ïap hato, ngi lah ne em ba kane ka sorkar ka lah ne em ban ai jingkheiñ katno ngut kiba shah ktah na u vaccine ba la ai vaccine? Namar ha ka por ban ai vaccine ki ong ba une un ïada ïa ka jingpang corona mo. Hynrei mynta ïa kine kiba ïap baroh khoit ba ai vaccine, phi lah ne em ban ai jingkheiñ? Hi. Ka dei halor jong kane ba ngi ki paidbah ba bun balang jong ka Bri u Hynñiewtrep hi ngim sngewthuh ïa ka jingleh donbor jong kane ka sorkar. Ba haduh mynta ne ngi kheiñ beit katba leh ka sorkar kaba long. Nga ngan ong phi em, ngam pyrshah ïa ka government, nga pyrshah ïa ka jingbamsap. Hi. Ngam long against ïa ka government, nga long against ïa ka corruption. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh bha. Hi. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, I am alone, I never die. Nga skhem la ka nongrim. Na kata ka daw nga kren ïa ka jingshisha ba ki kin ym lah ban leh katba ki mon. Namar kane ka dei ka democracy, ka dei ka synshar paidbah. Phi, na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, kiba bun te ki tieng, ka mut lada ngi ïoh thaw group te ka mut ngin kren shongshit. Bad ynda la khot ïa kren sorkar te ngin ai khublei da ka mon, ngin thep da ka diang sha pla. Phi, ka dei halor jong kata kein. Kata ruh nga ïeit ri, ïeit jaitbynriew, khlur ka ri, khla ka ri ki ong. Phi, na kane ka daw, kane pat kam pat don. Mar shu ai da ine, baroh khoit la kbum ka shyntur, ka biang shyntur ym lah shuh, long thik ma deng mask por corona. Phi, ba dei halor jong kata. Kine ki baroh khoit kiba la ïalam bakla ha kane ka imlang sahlang ka jong ngi ne, ngan ong ïa phi. Shisien ka sngi ngan ong ïa phi, phin sa kyndit bynriew. Bad lada ynda ki paidbah ki la kyndit bynriew ne, bad ki la ïohsngew ki shkor ïa ka sur ba nga ïalap ïa riew, ba nga pynsngew ha ki, ha kata ka por ka mut phin shong ha jaka shong, phin thiah ne shong ruh phin ym neh. Namar balei? Kiei kiei baroh khoit kiba phi pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar ha ka synshar paidbah ne, kane hi kan sa pynduh bor ïa phi ha kawei ka sngi. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh. Te khublei ïa phi baroh ki ba ju kyrshan bha ïa ki video jong nga na ka por sha ka por, te ngan pynkut noh shuwa tang katto. Hynrei kata ruh ka la ïaid 27 minit, te ngan pynkut noh shuwa tang katto namar balei, ïa thiah suk namar ba ka por ruh ka la miet hi. Te haba lait por ngan pyllait hi ban ïakren ïakhana bad phi, ban ïakynduh lang bad phi namar wat la ngi bun la ki jong jong ki kam ki jam ngi ïa don. Hynrei to, Trai Nongbuh Nongthaw hi u nang pynshai shuh shuh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngi nang skhem, ngi nang lah ban ïaitei, ngi nang lah ban ïai pynbha. Kane ka don kaei kaei kaba ka jingthmu kaba shalyndet jong Trai Nongbuh Nongthaw. Namar ba kum u briew hi nga ngan ong ïa phi, da ki jingduna suda nga don. Hynrei kiei kiei baroh khoit kiba bun balang ki request ïa nga, pynduna ka Timsih, pynduna ka Timsih. Bad ja kumne ïa Doctor Ricky Syngkon em, ka pynpyrkhat ïa nga. Bad nga sngewsih naduh ka mynsiem namar balei ka jingduh noh jong nga ïa i ne, ka jingduh noh jong ka party VPP ïa i, jong ki paidbah jong ka jylla ïa i, ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Hynrei ym lah leh ei pat namar ba ngi dei tang ki briew phi, ngi hap shu hun ïa kita kiei ki baroh khoit. Na kane ka daw ba mynhynnin ka sngi ruh nga wan nangthie block kali, nga peit ka por pat ban da leit ruh myntoi, da khlem leit ruh lynga, da nga leit ruh nga tip ym lap shuh namar ba ka la slem ka por. Nga hun la ka hun noh. Ong da por ba dang im nga la ïoh ïakren kumto, la ïa bha por dang im la biang. La ïap lei ten leh kumno shuh. Hynrei nga la ïohi kato ka miet ruh ba nga leit peit haruh bad hospital tang ïohi ruh khmat jong i em. Nga la hun hi ka mynsiem. Nga shu shrai pat ïa kito ki liang synshar kiba dei doh lap, kiba kren doh lap ha ka party VPP em. Na kata ka daw nga khlieh khlieh leh. Nga shu khlieh leh. Nga shu ïohi ki em, ngam lah shah leh, nga bitar leh. Nalor ka arsap leh, nalor ka ak hok leh, nga i jaboh leh. Na kata ka daw leh ngam lah shah leh, nga i ki briew ba leh arsap leh. Kata ka daw ba na dei ba ïa arsap nga te leh. Khie leit, u juan leh, khie leit, leit, leit. Nga beh, beh ïa nga te. Leh um ba leh ki nongsoh ïong, pan ïa thngat leh. Da leh um ba leh ki nongsoh ïong te. Nga te nga ïaroh ki nongsoh ïong. Hap pynsngewsih ïa por ba dang im ne, da la ïap ha sawan ne, beh shabar ka map beh. Ym shah tang ban rung to ha compound ruh. Ta te phan ïohi syndon baroh khoit. Ngi hap ban dukhi ki lain ki lain, ki pud ki pud. Na kata ka daw ba ban shu jem nud than ruh kam ju bha. Da jem nud than ka la jem daw jem rngi ym ban ne. Na kata ka daw nga teng teng nga bitar nga, da la kynthoh palat, la kren palat em bitar leh. Hynrei kiei kiei baroh khoit lada ki da rap jot ma kane ka sorkar MDA da ka da rap jot kano kano ruh ne, ngi ïohi pylleng de ïa kata ka jingleh jingkam jong ka. Ka jingkiew jong ka mar ba mar dih ne ka nang kiew beit. Bad ki mar ki bata ba ngi siew ki nang kiew beit. Hynrei kato ka pisa pat de ba ki shim loan mo. Te ka mut ha kyrteng jong no? Hato trai u CM ne u deputy CM ka mut u shim loan ha kyrteng jong ka lyngkha la jong, ka khyndew la jong? Ha? U shim loan ka mut ha ka kyrteng jong ka family la jong? Ne u shim loan ha kyrteng jong ka jylla ne? U shim loan ha kyrteng jong ka jylla te u dei ban sngewthuh kein mano ba siew ïa kata ka loan, ïa kata ka ram mo. Te ngi dei ban sngewthuh ïa kata kein. Te ki paidbah jong ka jylla jong ngi pat de shu support kham ïa kaei kaei wat da ktah ka pla la jong ruh ym tip. Te ngi dei ban sngewthuh kein. Te tip ïoh dei ba ki ïoh jingmyntoi nga ngam tip kein ïa kata tang ba long ngi kiba shu bylla te ka la tah bha. Tang ba ngim lah ban leh ei namar balei ba ngim don ha ka bor te. Ngi long tip ki ksew ba shu wiar nabar te. Hynrei wat la katta ruh ngi hap pynpaw hi la ka jong ka hok. Namar kane ka dei synshar paidbah te ngi hap ban kren de ki. Balei ki sngewrem? Namar haba ki leh te. Te na ka daw kein ba nga ngan ong ïa phi, kiba bun hi ka mut long tang sa la ong ba dei ka sorkar te la sngap beit, katba leh ka sorkar shu sngap beit. Kata te ka bym lah phi ban long. Ka bym lah ban long. Ban shu pynkbum beit ïa nga te nga ngam sngewtynnat. Nga ngam sngewthuh te ka hok la jong ba nga ngan kren. Na kata daw ngam tieng hi ruh.